Ka HYC nong try circle leng ba ka jinge lam jong ba olning so amad ubadi u president menta ka sngi ka arpu pratrik u jambang arja arpu ar kali yu aman le no senyang ya uba Stefan nong bak na po ka shnong riangkang ubaya kendo ye ka jing na ka daw jong ka jingpang ka balabat slem yu kumba khat khandai arpu snem me nakadaw ka jingpang uni orang ba hadu menta la asyu banyo i ki khman bat ka bas ngausi ka long bo don watang ga jaka sa ni ka yeng ka sem watang ban thia bandam ru henry ula chutia kat shabala pasham kumta uti orang ba ula kerpat ya keseng bikin soba ban ya rablem ya ka yeng tang ban yo ka jaka thia ru ba unhon ka mensem kumta na ka liang jong keseng kalabu ya ka jingkerpat ya ki riu shimen ki paralok parajor ki paramarjan marpa pat khamtam ya ki nong mi khmat kum ki MDC MLA bikin soba ban ya rap ban ya no senyang lem ka kti ka mon ka kti ka diang ya uni orang ba khnang ba unyo ka bam bat ka bai dawai bat khamtam ka yeng tang ba unyo jaka ban thia Ei ba phi la ka jimpang phi ka pang slam kan hasnem ai se bung ka tamara thong la kala slam phi pang slam ha ta phi dang sngo pha ka yu skor phi sngo syukur ha ta phi yo isu ka yu khmat ha jira ha te phi nang don ga ying sam ha don re ta phi thia hang no poron met et palap ha te kelang ka wot phi thia kat ka balap ta ya ka ei ka ba phi sondon ka jing kwa yong phi ba phi kwa no man ngi ha kwa tang yin ha yin kwa phi yu kwa ga ying ban yo ya ka thia phi ong hoi te na kaliang jong kum president jong ka HYC no try circle ngilawan hangne ban ai ka jing no senyang ya ini ba Stefan nong bak ibran hapo ka soriang kang te ka jing pang jong i kala ban la slam ha kalong ka jing kata adu kata ba yo isu ya ka khmat handrai idang nang ban kren ban yaj ban yang handrai kalong ka si ba yo isu ya ka khmat te na kaliang jong ngabu ya ka jingkerpat ya ki paraseng balang ya ki ruchimet dag brome snabha banwan ai ka jinya rablem ya inai ba teladon mano ki badon ya ka jin snablam dag brome snabha se banwan ai lam ya ka jinya rap inai ba bat kham ta me ngan bo ya jingkerpat ya ki politician ladai u MLA ladai u MDC ladai mano snau ha banwan ai lam ya ka jinya rap bani no lam ya ka ti ka diang kamon yang ya inai ba khang ba inai ba ru in yo ya ka bai bam ya ka bai dawai tebat ru kum ju inai ba don sam labo ka jikat par angis snau ba ban ya ai lam ya ka jinya ngatang ban yo ya ka jakat ya handrai kalong ka besungsi ba mai itia kat wala basham da ka boro me snau ha ban ya no senyang ban ya rablam perlok kerpat ha imba ya rapta tiga yingra dan yo ti yo demra